Kublai pi pelok bro sai sen biang ngapriang subhai pi syakane ka YouTube channel chunga. Hakane ka video matak sngi ngan batai langkot yakane ka film Terenam. Ka film balaak da Salman Khan kum Radhe Mohan batka Bhumika Chawla kum ka Nirjara Bharadwaj. Yakane ka film la release ha ka khasan tarik ekas chong usnam arhachar lai. Kumba piloi ha ka thumbnail bad ha kane ka title chong kane ka video ba laong ba hapdeng ka ching age bakamen yo chipang bet no usamla ban pinyap no ka samla ya lade ha oj kane ka chingchia ka de ka ba shisha te pej ya kane ka video hadu bakut pin satip balai la chia yaki kumne.